lada kari jongi tang ini ibarat jongi en kelak bomot en pai si ublei un pen em dia ke perthai barokowe nginam pet ye kiwe pat kiri nginam kedok ti ye kiwe pat kijat ben riu to ai bingin pet ye la dia swaken ba khanang ba ngin pen thamai no ke jinglong ke jongi ngin pai no si ublei ngin pedang no ublei ngin i no ki kam ki basni ke jongi ngin pai si but ublei un sngam Bapelo yang abangan sna he kani ke Jingrwai kadai akaba aku ke Sngi ashong perkhat mo ke Jingjynjar kum gini ka perthai barokowe haka Jingwan jong ni khanyang jingpang uba khla uba nimpat jumat haka perthai ke jongi te ke Jingwan jong ni khanyang jingpang uba wan haka perthai barokowe ka penkhi win ya ka perthai barokowe hakaba ka perthai ka syayongan kala persang kat lak kat yai ban job yu ni khanyang jingpang re kamla ti hang ni ka pen perkhat yang ngabalai ken hadang la phai shublei pat hang ta nga sngo kata kawan kata ka jing sngo hapo jong aba dei tang ublei ken ubla ai la de lung ba ka jing tip ka jong o kanam ja ki klam ka jing tip ka jong kade ka jing sha ka jong ublei hi banja ha kani ka perthai bar ko wei banja kini ki ban mat kini ki jing e ki ba ngia kendo kum ha kini ki sngi ki por ki mamenta da umat thangi ba ni tang de bruko ngalakali balai kalaja kumye hangtang sngoba kajing juba hanga kawan ba ka beneng kong kalong ba kumbala tho hakaktin ublehi ba kita kisngi ki bakhat do kenja kum gini ki jingjynjar bat ka baar kalong ba la sya banja nambar haba ublei upet ye kana ka perthai wi ya ka pop kabala jelai habang ipet tang hakari ke jongi syaru ina pat pet ikiwi pat kiri kajing sneu kala nang keu na kawai ka por sya kawai pat kijat jing sneu ki palawan ja hakari ke jongi tiana ta ka daw ublei umla syu ban pet ya ka pop kabala ja ti hang ta pade kawan sa kajing perkhat pan kabalai kalong ba kali si kalong nak ba ublei ukwa banten ju kanya ka perthai ba ka no ba ka perthai ka kan mau ne em ya ublei tiana ka ta ka daw kani ka plong la plong yang abang snai ni ka Jingrwai ba ngidei ban kan mau ba ngi dong tang i jing thau i berit i de jing thau jong ublei hi ngem dei be la de bangin sngo ba ngi long ki ba start ki batip ki banang ki balak ban kumbo ubrio ula sngo start ubrio ula ban le ki kam ki background re tang ublei ken ubala ban le ki kam ki background dei tang hu ji